Hakaway ke jingja kabelaja haka janmir ka shpotrik jumang araja arpulai haswa ban kemdum arli ki yeng ki badai jungka kemi bat ka khun hasnong rang blang pombriu laipo kilometri e mokruat kilapulu kensan haka ba ki thleding palaklang bha kala bamdu ya baro arli ki yeng kani ke jingja kala ja haki por kumbah nyuduna ai bat ka daw kala bande na ka jingthot ka boarding electric kitei ki arli ki yeng blaplu ki de jung kong kiti thongni bat ka khun jongka hi ka kong olinda thongni hapdeng kani ke jingplu kensan kal don ke jingthei bacham bat basher khai habaki brio kila lenyar bat phet ruma hanrei don bok bolon tang saw ngut kan thop i wei khulung ki basuman saw mulu mala kirurang ba kilai thu ru ba ka daw jong kate ke jingthei la suba jur ba kala bande ke jingthei jong ka fridge ya kani ka ding la la ban flip no da ki pai ba bat la wan pnwai da ka kali flip ding baro artli ki yeng la antat ba ka jinglut ka long bon lak tingka Kibriu ki blaman saw mulu mala hakani ke jingja kilong ka kongshan ra thongni ailanda thongni olinda thongni bat yuwei kelung